Shasha sngi ba pin po shaka jing job di tang ki ba mi not kin yok het so bat yang hala I jong I kot am du ki da bi la triang chap lam ba pien ning kiu ya ka por ba pin se pe ba pien mang bi man piu kat ba dan ha ba te ko sam la sam hoi na du sor ha du kan dong la boy bans nang no li kam na jong ban shu ye mi lin ti tang ban yo ki kam sarkan akum kini kisgi ti kalang ka ba janjan ban shu ye shang makya ta kilat sunok shnong kadu ka I kan sha ban shu be kamang garong thei ba shi ban si ka jing yem ka ba lang kot la kam la du kan si ba pin lat ka jing jo ma pi ko me ko ba da sia la kun la ti wat ong chagat ba ja I ka mat saya ti pi wa shi sin ba la kha di ban kit ha ban da byang wat la ka snu sa ja pin am du ka nong kalyang ban pin ka mama ban kin sting ti ka ba ma She sien bala baka bande kaba saja Usian na du nasdang bakin im ti priu ti play She jump bakin light ka hap janday Para kasi kara kani ka pating menta Kapit da husyar ba om di ban shule rumah Panla ka senjam tu dak mi da to lupa Shanu bakan yalam da bisa da pen shong ya berthei ka jok menta ban kin sting tika bama Shi sien bala baka ban be ka ba saja Sian na du bas dang bakin im ti priu ti play Shi jam bakin light ka hap janday Du nasdang bakin im te priu te play She jump bakin light ka hap janday Usiana du basdang bakin im te priu te play She jump bakin light ka hap janday Bok. Ka jinroi ka pasong tanat ha. Kadu bas dang ada bukut pasong tanat ha. Tenang tam kidon amdaong ba phi baklah do ta Henry ken dia tok hani hang tai don ba phi no kadai ka jinroi ka ba phin habra ken dia tok Henry phim ra dynamics ma phi ban pej bahai gitu ha. Thì có mọi mis kasur jong phi ka ba piang nasdang hakut ka piang tang ba idali benta shaba fin shemya iwi dekot na iwi line phi miskin dian kendai baro ki baro khoj long ka piang no nasdang hakut ka ba phi control le ka voice jong phi ro ka piang ti nganget ba phi nang la ban ai kham bha shu shu ingi ti ta all the best but keep it up. So who would you like to choose as your coach? Miss King or Miss Lapidia? Miss King